Hadien ba ka sor ka Bri u Hynñiewtrep ki la wan tur ban ïakhih ha khmat jong ka Secretariat hynne ka sngi ha kaba ïadei bad ka jingshah pynïap ïa u Bah Cherister Phi Thangkhiew kaba la don shi snem mynta. Kumta ki la shong ha surok ban dawa ïa ka hok ba ka sorkar ka pynslem ban ai ïa ka kaiphod ha kaba ïadei bad ka jingshah pynïap ïa u Bah Shie. Kumta ki la ïakynduh ïa u Deputy Chief Minister Bah Prestone Tynsong ban ong ba sngewbha ban sei noh ïa ka kaiphod. Na ka liang jong u Symbud Myntri u la ong ba ha kine ki sngi kin sa pynlong shuwa ïa ka jingïalang ban ïakren ha kaba ïadei bad kane. Mynta ka 5 tarik jong u August 2022. Ngi wan hangne kane ngin ym dei ban sngewthuh bakla te ka ïing jong u paidbah. House of People. Ngi dei Voice of People of Hynñiewtrep. Ngi dei ka sur jong u paidbah ka Bri Hynñiewtrep. 13 tarik jong August 2021 nga tharai kum ka jaitbynriew ngin ym pat klet. La jia aïu hapoh ka shnong Mawlai jong ngi, nga tharai baroh ngi tip. La dkhat jubor da ki briew ki jong ka aiñ ïa ka mynsiem jong u rangbah uba ka government hi ka la khublei bad ka la welcome ïa u na ka jingim kaba lehse ka jingim kaba bakla sha ka jingim kaba thymmai. Hynrei kumba ong, khublei ka mon tynrah ka diang. U la bam kwai noh ha dwar Blei ha ka 13 tarik jong u step Pyngngap, August 2021. Kane ka la pynkhih ïa ngi kum ka sur jong ki nong Mawlai ha ka bynta kaba nyngkong. Hadien ngi la don ha ka sur jong ki Hynñiewtrep. Ki la bun ki agitation ïa kaba ngi la launch naduh kito ki por. Te mynta ka sngi ka 5 tarik ha ka jingshisha lada ngim hala ngim pyrta ha kane ka khmat ka khyrdop main gate jong Secretariat, lehse ngim ïakynduh ïa ka sorkar lane ïa u Deputy CM. Nalor kane ka issue kaba na ka liang jong ka sur jong Bri Hynñiewtrep ngi dawa justice for late Cherister Phi Thangkhiew. Ngi la ïoh ruh ban ïakren ïa kawei ka pat ka bynta kaba ngin ym lah ban len ha ka 15 tarik jong u bnai August 2021. Ka la jia ka jinghuri hura hangtei hapoh Mawlai Nongkwar, hapoh Lad Umthlong. Hangto ki la rung ki pulit CRPF, ki la shoh, ki la tied la bom ïa ki nongshong shnong kiba ïaid lyngba ka surok National Highway. Ngin ym lah ban len ka kali jong u reporter Mawphor bad ki dkhot ki jong ngi nangtei napoh Mawlai Circle, HYC Mawlai Circle, ki la shah tied, ki la shah bom na CRP. Te hadien jong kato ka la don ka jingïakynduh jong ngi kum ka sur ki nong Mawlai ha ryngkat ki katto katne ki rangbah shnong, first meeting bad ka sorkar. Te ka sorkar tu ka por ka la ai ka assurance ba hapoh lai bnai ngin sa pyndep noh ban shift ïa kine ki CRPF, la ka long nangtei napoh jan napoh Arts and Culture, na Mawlai Jyngkieng, nangne napoh FCI bad napoh Polo. Kine baroh saw tylli ngi la ïakren biang mynta bad ngi sngewtynnat ba ka sorkar ka la kren ba ngin shu ap tang ïa ka por ba kin shna, hynrei ïa ka jaka ki la dep allot hangtei hapoh New Shillong. Te ngi la kyntu ba ki dei ban pynstet namar ba ngim kwah ba ka jinglong sohpdung jong ki samla jong ki hi ka long ba hooid ha ka por ba mynnyngkong na ka liang jong ka commission ka thmu ban pyndep hapoh lai bnai. Hynrei namar ka jingbymwan ki dei ki witness, ka jingbymwan te ki briew kiba la phah na liang jong ka court, te kim shym la lah ban wan, te ym lah ban complete within time, te ka don ka extension na ka lai bnai sha saw san bnai bad kumta ter ter ka la shu dep shen, bad ynda la dep ki la u Vaiphei ha u bnai May jong ka 20 tarik bnai May u la wan ban submit. Ki shu ïathuh ba kam dei kaba suk, kiba bun ki kot ba ki hap ban pule. Te nga ngeit ba ai ba ka jingpule jong ki kin ym rai kyrkieh kumba la rai kyrkieh ïa ki memorandum kaba la draft, lehse mo, memorandum ba la draft da Government of Assam, soi kyrkieh duh ki jaka ki puta jong ka Bri Hynñiewtrep. Te nga ngeit ba kane ka jingpule ka jong ki kin pule sani bha bad ïa uba dei uba don kti ha kata ka killing lane ha ka jingpynïap ïa une u rangbah, une u briew, un ym dei ban map ban spare na ka law and order lane na ka aiñ. Kane long ka dei ka demand ka jong ngi namar kumba ngi la hala mynne, ïa u nongpynïap briew hi dei ban shim kam. Te kane ka dei ka jingdawa jong ngi ba u nongpynïap hi ïa u Bah Cheres hi, une lane lehse masa A masa B, une hi u dei ban shah soit na ka kam. Bad u dei ban, ym dei ban shah soit na ka kam, u dei ban ïoh katkum ka jingpynshitom kum ka Murder Act. Ngin hala sha ri khla. Kine ki klet ïa lade ki dei ki nongmihkhmat jong paidbah. Te ki dei ban sngewthuh ba phi mihkhmat ïa u paidbah, te ngi lyngba ka sur jong paidbah ngi la hala, ngi la pyrta ha ki khyndiat snem, khyndiat bnai ba la dep ban wanrah noh ïa kine ki kaikhmat. Te lehse ki klet, te mynne ngi wan ban pynkynmaw ba wat nym klet ba phi dei ïa uba la phah na ma ngi hi paidbah. Hynrei ha ki portfolio kiba pher pher, lehse CM, Deputy CM, Home Minister, bad kumta ter ter. Te ngi wan, ka jingwan ka jong ngi, te ngi lehse lah ban ong ba ka khyrdop ka don ki shkor kiba lehse kiba nga lah ban ong ba ngi sngewtynnat ba ha kane ka janmiet lyngba ka jingsawa jong ka khyrdop ha ki shkor, tyndong shkor jong Deputy CM, u la khot ïa ngi ban rung shapoh. Te ngi la ïoh ban rung 10 ngut. Bad haba ngi rung, ngim shym la kren ïa kino kino ki mat. Ngi ong beit ngi wan hangne sngewbha sei noh ïa kane ka kaiphod ïa kaba u Vaiphei, T Vaiphei, Chairman jong ka Meghalaya State Human Rights Commission, u la submit sha ngi. Bad haba ngi la ïakren ïa kane ka bynta, nga sngewkmen ba u Chief Secretary ba thymmai u don ryngkat bad u Deputy CM ki la ïoh ban reply sha ngi. Bad ka reply ka jong ki ka long ba na ka liang jong ki, ki ong ba ha kine ki khyndiat sngi ba la dep, ynda la dep ïoh approval kaba mut ngin sa sdang noh ïa kane ka session kaba mut ha ka 9 of September, kin sa leh noh ha ka first day jong kane ka session. Te ki la kyrpad ïa ngi ba ki long patient. Te ngi kumba ngi la ong ba ngi la long patient since 13 August mo, 2021. Ngi la long patient na ka bynta kane ka jingshah dkhot jubor. Ïa 9 September nga tharai baroh khoit, nga kyntu nga kyrpad mynta ïa baroh khoit ki representative kiba dang sngew ba ka jingdkhot jubor ka ktah ym tang ïa ka longïing jong ka kur Thangkhiew, ka ktah ïa ka kur ka doh jong ki. Te sngewbha ba phin ïakren, sngewbha ba phin ïa sait lem na ka bynta kane ka sngi jong ka 9 tarik bad lehse hadien jong ka 9 tarik te ki action kiba kan sa shim nga tharai kin sa kham khlaiñ shuh shuh lyngba ka jingkren lang jong ki legislator ki jong ngi. Te ngin peit hangto kaei ka outcome, kaei ka jingmih lyngba kata ka kaiphod ïa kaba yn table sha hapoh ka House, hapoh session. Bad hadien nangta, lada ka don kaba thiang lehse ngin ïa kmen, bad lada ka don kaba jew ngi hap ban ïa pyrkhat bad ban ïaid sha kiwei pat ki lynti. Kane hi ka long ka assurance na ka liang jong ngi sha u paidbah jong ka Ri Bhoi Hynñiewtrep. Ki khyndiat bnai ba la dep, ha ka 4 tarik jong June, hadien jong ka jingïohi jong ngi ïa u new retired Chief Justice T Vaiphei, u la leit ban submit sha u CM ïa ka kaiphod lane ka inquiry report. Ngi la leit ban ïakynduh ïa ka family jong i late Cheristerfield Thangkhiew hangtei hapoh Mawlai Kongsa. Te tu sngi ngi la dep ong ko sorkar lyngba ki electronic media bad ki paper, ngi la dep ong hato ban dawa ïa kane ka kaiphod ban pyllait paidbah donkam sa mo ban mih sa shisien surok. Te ngi i ba ngi la buh ka jingkylli, ngi la buh kaba mut ka jingkyrpad jong ngi sorkar. Hynrei ka sorkar ka take lightly, lehse lah ban ong kam respond ïa kane ka jingkren ka jong ngi ha ka 4 tarik. Te te daw ha kine ki khyndiat sngi ngi la don ka meeting lyngba ka sur jong ka Ri Bhoi Hynñiewtrep bad mynne ngi la wan hangne hapoh ka khyrdop jong Secretariat. Namar balei? Naduh u bnai May, lehse lada ngi ïakren ngi la ïaid lai bnai mynta, May, June, July, August. La dep ban pyllait te kaiphod, kan eh aïu, kan slem aïu ba ka sorkar kan pyntip paidbah noh. Te kane hi ka dei ka ka jingwan ka jong ngi ban ïakynduh ïa, lane ban wan hala hangne hapoh ka khmat jong ka ïing u paidbah. Namar ba ïa kiba kumne ki issue ban ïasaid sngewbha ban ïakren lem ïa kane ka issue. Namar hangto kan sa don ka jingïakren bad lehse ki kam ki jingpynsaja lane ki action kiba yn sa lah ban kren ka dei lyngba katu ka sngi. Te ngi hi kumba ngi ong, uba pynïap briew de u da u hap ban ïoh katkum ka nong jingpynïap briew, u nongtuh katkum ka nongtuh ka jong u. Te ngi ngeit skhem ba kan ym don kano kano ka jinglong noh liang. Lada ki dei ki briew, hooid ngi la tip, ngi tip ba shai ba ki dei ki briew jong ka department jong kawei ka tnat sorkar lem bad ka Meghalaya Police mo. Te haba ki don bynta te balei yn shu kem tang ïa u paidbah uba don bynta ban pynïap lem ban tuh. Wat u briew jong phi ruh ba dei ban kem kem, ba dei ban pynshong pynshong, terminate ruh na ka kam.